Balai apira tit makan benyi kisenrang kibalik buat ya kalok si jungkah ko boleh perlok samla apira pura nak apira channel haga ni video ngini keren halor kata kapang handa ke jing temu junga bang keren ni video bat ya ka apira ke channel kelong ba manwara ya ke jing kala haki samla ki bapet ya ka channel junga bat haki kun ki ti jeng kirang ba ki bapet ya ka channel junga mantadon cibun ki samla ki babaha ki long kemi ki babaha ki baburam yo lok lane ki bayat kat ko bujing tho tin jong boleh ngas ki ai jing ko boleh ki ngai ro ki ko boleh cibun ba pi ai ki jing kersian ko boleh cibun pi wan sak pa apira channel ni ke video kan sawadan katu kan ikin ki ba khor ni ki ba wara ya ke jing mong yenu handai ke de ki sisa ke bang kwa ba wara ya ki jing sisa ha bang keren ni ka apira channel mentang ini sak pang balai ngak mengabale ngam pensilur ya siran samla sinrang ban lejbot ya ka kantai hading gejing tho se yeng chungka menta ngi pule na pok kakot kaniam ukasi dari pi nam tu kakot kaniam ukasi ka ong kumno ba urang ba kasi ukam ya lade ba udai ukat arbor pek barok kidkar ki mender kidi karyap ha ukasi re ukasi udai ukasi ubaim udai uba danbor udai uba ksa pek ha ke silang ka terpeng ukit ya ka kur ukit ya kayeng ke jonggalok silang ke terpeng ukit ya kayeng ke kur ya kayeng kur mentah udah baheksa orang kasi udah baheksa oh udah tak 6 foot ngan tengan ai u kawe keburam ngan ai 6 pack mentah udah 6 pack le teman un ai teman ju urum mentah udah urang ba udah kat arbor sisa udah yu handre kat ku mu gaji kai kan mo kasi uni orang ba kasi baheksa makana don 6 pack makana don teman makana dei uba long try hang dong no long kan rat hang dong no pesne kane gede kayeng galok kane gede kayeng kur hayeng lok ru long try hayeng kur ru long try hayeng lok ru long kan rat hayeng kur ru long kan rat la hayeng lok uhab ban panjing bit nagalok uhab ban panjing bit nagakiau lani uhab ban abjing ong nagalok uhab ban abjing ong nagakiau hayeng kur ru uhab ban abjing ong na ki kentai jongka yeng kur ju la ban deka kemi la ban deka hamen lani ka para khado menta kata kadai kat kumbuji kai jongka dusturu ukasi ladangi pule na pok kot kaniam ukasi handrai menta kala don gejing kala ka to ni la si kirang ba ki long ki la kham don gejing long kerat ane gejing long rang ba basisa handrai kat kini baro kedai gejing le omdai gejing le kat kum kim e ka dusturu ukasi handrai kisule anang da kiba ki la shu ya le anang handrai kam dai pat gejing kai basisa jong dustur namar ba gejing kai gejing kai basisa jong dustur ukasi kalong ba pai urang ba kasi ulet sa ya kini ke jengkur ya ke jeng lok jung de udai nong ajau nong ai dok kha kan ni ke jeng lok jung hanre anda ula temen la ni anda ula pang hadin pat kalok jung ka de ban lek bu no yu sha yeng ke jong sha ke jengkur menta ban ya chu sha prang menta ni pulin apa ka kitab usirak kal nong ka ba pun reu ka ka ba pusau ka ong kum no ba kalong ka jing kordit la ni kalong ka jing dik ban kan tiap yeng na ka wei ka yeng sha ka wei pat pa yu shan ra ka si menta kalong ke dik men siem ban ken tiap yeng kebut ban phat yeng bom don ka jaka song ne na gawe ke yeng sa gawe na yeng lok bom long try bom long kle bom dei ka jaka song ne hayeng kuru kam long try bom dei ka jaka song ne mantangan ip da gawe ka khana ha ka por ya tho jong ne urang ba kasi ubadon ksa uba don 6 pack matau don teman une to ya shat to ya kemen ba mama menta ula temen temata kini ki Scorpio manta kini yang lain Scorpio si pauteli kini ki Scorpio ki lejbo ya une hagai jika ya tho jungu ong pastor ong padar me koloi ban simti ya kabilung ya kabina nah koloi ong sakali saya kabina pakoloi ban simti ya uba deng ya uba he ya uba ya mam ya uni uba lung ya uni uba ba yu ta te ka ong ka koloi manta si pauteli ki Scorpio ki lakmi ban lejbo ya uni barok ki men kentai ukpa men senrang para senrang men kentai barok ki la lemi mata barok balik bu ya uni urang ba u heksa saying jong kalok jong handai kai kebaja haying jong u hay kani ga yeng kemi jong upat menta kani ka kai ha ga yeng kemi jong upat ka kemi ka song marwe haying ka song marwe ni skusi ni mei balai piyam kat ha ka singi tho jong ukun jong pi ni pi to mo le bi cha balai piyam ha singi tho jong ukun jong pi ni ngayam tip ulet ku kai ke banjai ula le chayeng jong kalok jong ngam tip shu ngam yo isu ngam la shu ban ni kai ke banjai te kai kalong kum ta
telada kelipat balai pim lej bu ye uken pek ukpa jong ba la lej bu men senrang para senrang jong tu ba la lej bu lut boro balai pipat pim lej bu lang ni ngate ngamlong balej bu namar balada ngalej bu ngalong kumbang ngalej on step yala ukul la jong saying jong kalok jong ngap ha la ki keme ki long keme ha ka dustru khasi kim ju long balej bu ya ukun senrang sya ka yeng lok jong ha ka singi tho namar balai long kumbalej on step te ngap ha long kumbalej on step manta la da long kumbalej on step kadai ke bahane kadai ke basniu ha ki sya kat ukun serang ukat arbor udon six pack manta ulej bu ya unia sieng jong kalok jong la de ban khawai la de ban de ka burom long kumbalej bu sieng siem ha sieng siem kan handai kan ni ka long keme ka bakha ya la ukun la jong kam tere ban bu namar long kumbalej on step manta kata kadai ke jing kai ke dustur ni haban bu ye ke jing kelim mata kum kirang ba kasi samla senrang ki belet sing kalok hado haba ka keme jungi ka ong yala di bakam lej bu namar long kumbalej entep hatu ka jing lej jungi seying chung ka kantai kalong ka babha ne kalong ka basniu namar ba belai lada kalong ka babha balai ka keme jungi kam lej bu lang balai ka keme jungi ha ka singi tho habang lej seying chung ka kalok jungi balai ka yam brio marwe kata ke jing keli ke bang haban bu ngini seprang mata uni orang ba kata kadai ke jing khana ka bang ya sengu shisha bat bon hiru ka baga juja kamta mata ho dan katuk ini kilong keme ki babha ki baburam yala ulok utengah ni ai buram ni ajing ro eki ni keren patna ka mata gitu ki bamju buram yala utengah la ne ya ulok jong menta uni beri orang ba ulak dan six pack ulak sa hing kalok ha ka por badan jing khawai hing jong kalok uni udai unong sa tiar nolong ketapat ladadan ka meeting kur hayeng jong kalok jung uni udan ha kam rasyat ja udan sya cika seja balagi senang kasi ha ka jing long khawai hayeng ha ka por balong khawai hayeng jong kalok cuki baru kimilian ban syong cika cika syat namar ki hab ban bore yala de wan tang ki kur mama menu ki lane ki kur lane ki gas hakne parang ki ong lane ki reu konstan ki bawan handai yala de urang ba ki bon sien ki syong cika cika syat ja cika syat namar ba kim kwa ban bu ye kwa ban ajubab namar ba ki di serang si ki balik sa balik bot si jong kalok ki dai tang ki nong set sya ki dai tang ki nong set ja ki bom la balai ai ha ka meeting kur jong kalok namar balai udai tang unong aja dan jing dai ai bar ki kun long trai kalok long trai ki kun ka dai ke jing kai ka dusturu kasi menta lada uni orang ba kan ne ke jing dai bon sen ka juja kam ne ma ka juja kam ne ha ka jaj bariu jingi menta hadir ba uni orang ba ula ngia ula thang mesim ula thaj dan ka por ba kil ni ki bon sen ki rang ba ki tek singa ki long ki samla ki serang ki bala don lok ki tek singa pe apira nga la don kalok mastap nga ki nga tre nga ta nga bela nga sitom nga tristom nam ta jong kalok bananta ki kun henry kalok jeng apat kam ju ai burom kam ju sngongu ya ka jing tristom jenga balai kalong kum ni ngan oi pi bakala haba pi bo ya kata gajing kelipe ngan oi pi tres tom makana kan onoro pi thia ha gajing thia jong kalok pi bam ja ya ukiu hana ukiu jong kalok menta pi tre ha kaleng kha jong kalok jong pi tebelei bat pi dang bo ya kita gajing keli kat kum gajing kai ke dusturu kasi ka kan thei ka dei ka khle jong ka yeng ka dei ka kan rat jong ka yeng ka kerat dei ki khun ka kerat dei ka yeng ka kerat dei ke bro pi lei pi dei tang unong aja unong asbai uba ka kum ka dusturu kasi ngi pule napok kaniam ukasi ka ong kum ba pi dei tang unong aja do ka udei unong wei hisngi pi dei tang uksut ya ka khun ki ti pi dei tang kaksut ya ki khun ki ti pimlong ai rum pi dei tang uksut bat pi dei tang unong wei hisngi bat haba uni urang ba khat arbor menta uni urang ba six pack ula senguram yala de yakini ki borok ki jingja ki ba kenduk ha kan ni lok ula thai ula senguram menta ulit pai no si lok ulit pai no si kur anda hadian la wan kai ki mama wan kai ki medu mesan ki bahing bahsem ki perlok perjor marjan marpa ni nga sengu ka bi lung kala da bi thoong ni nga sengu ka duduk ala da bi thoong sino pat padu sino pat u palung sino don menta kemi era kini kila kalok lane kakiau lane manu kila daburam ile chano ile terei menta ile terei smart pati ile terei handrai bo peli uni orang ba khat arbor ula le pet sya yeng jongka keme jo u namar bo sunguram ya kajing cha leben lane kajing lane namar bo umyo buram hayeng jong kalok ju menta hadin dala le kita gibiru kini nale kini ke kalok ju yelang kupa yelang men manu nane kile chiyeng jong u kile kro ni ba lung ni ba na ni ba deng ba lia phai phiat phai ni kenja te don ra phai te su kenja sha tuan phai no se ni it pala te phai tuan phai no se to ma bi jing bakala pe henry kini ki brio kalok chung
kilet khot ya om dei namar ba kisngo buram ya uni orang ba ude ukpa ju ki khon om dei namar ba kisngo buram ya ba ude ukpa ki khon ba ude ukle jo ko yang rai dei namar ba ki ja buram habawan ki paramajan ki kili sai ukpa do sai upa he pana rit palung dan hayeng menta hadin pat kisngo ram ki hab let khot menta uni orang ba namar ba bansa hayeng lok ba bansa hayeng kuru ula sungtho bomlong ai ruem namar ba kapara kan thai kala ya lok ka kme kala khlano ane ka kme kam penslur chu yu namar bon sen ha ka jaj beriu jingi kisrang si ka kme ka ong ba pe khon manta ladawan pet kana simkur ka kme ukpa ki jong uni ukon kisrang khat aba ki ong no pe khon manta phila don khon phila don lok telit sa be sing jong kalok ni mai ngan le kom no kalok kaburom merte kabulo kalok jenga kaburom mer pat ngan le janjar palat nga pe se khon pe sini pi kum orang ba pia ban yai sya ta khon lada kalok pi kam sungu thu kana pi kum orang ba ban bha ge yang kesempat pi ha ban yai sya em ya kata pi le kum no pat pi ha ban yai sya kan ya kata telet siang kalok jampi mata yai sya kada pila kan nak bata jing pa ki khon jampi pe kini ki kimi ki pa ki kai yang ngi ki senraksi ban pen ken ya ka hukum boleh ngau mun ngi pule na kitab ngi pule naka chithi jo jong chau Timothy tiba nangkong so Timothy kalong ba ar khot ba kan dai ka ong kum no ngam sya ai ka kan thai bakan le dan bor halor urang ba mentah handai ha ka dustur jingi ki ha ka dustur jingi pat bon sen kini ki long kme ki bom burom yo lok ki le dan bor hala ulok lajong mata uni ha ka jeka ku ong tin jong boleh bo uni urang ba long kenrat long kle ande long u kpa jo ke yang kasam handai ha bukut usulong ta unong wei u ksoj ne u briu shisngi unong wei shisngi ha bukut hi jam ringi ki khon ki ti jam ringi ke yang kasam bom don chu u boleh ru ha ka ta yang namar boleh ong no ba utaw be janga u ko ngo iku kum jinga manga ukpa ngin wan syong ha yang ju ngi pule na mata na ka gospel ju yo ne sandrai ha yang kasam jingi kilong keme ha yang kasam jingi u boleh ju tre ban wan syong ha yang jungi namar boleh ngim tre ban ko ngo ya ka ngim tre ban ko ngo ya ka tin chung boleh ban burom yo ukpa ban ai ngo yo ukpa u bolong ukli jo yang handrai ngi patte ka keme ka de ka klik jang yang ka keme ka de ka nong ka de ka bala ka bayai handrai ukpa u de tang uksut ukpa u de tang unong wei shisngi ukpa u de tang u no aja do ka de ukli de ukrat jang yang kasam handrai kata ka de ka jing kai persya ya ka tin ka chung boleh handrai nak da wala long kestan u boleh ju tre ban ka khu u boleh ju tre ban don ha do gono gono ka yang namar bangi hi ngim ju tre ban ka ngo ya ka jing kai nak tin chung boleh tang nak tak da habang keren ya kene ka Apira channel ngam kwa ba manla orang ba kasi manla usamla kasi u bape ka Apira channel un kendo e kini kijing ki ba uni ukhat arbor uni u six pack guy u kendo kwa ba borok kisamla kasi kin like no na kini na kini kijing ya kumba ong padar singi hak shwa bu klak no ne pertai ha ga jinglong temen chung uang kuno ba ngakwa ba manla orang ba kasi manla usamla kasi haba u ya lok un yalam ya shaying jong la jong kani ka de ga jaka ka ba uthiet la da udan pisa u ba ka mai ubit ubyang un yalam ya kalau ju shani siyeng kana mu un long kan rat ba un long khpa ba un long ukhle jong ka yeng menta lada don jakaru lada umpat don pisa lada umpat biang ka mai ban thiet ya ni ka jaka un yalam ka sha ka we ka yeng song wai hang tak un solong klik un solong karat kalau ju kan saburom yu handai te bon sin ngaju sngo ye jing tho khana ki perlok ba ong ba bom ba kalau ji kam ju sngo kalau ji kam burom namar ble haba phi le sa hayin jong kalau jong ka hayin jong ka thai dei ma phi ken ban burom ya kalau jong phi namar kadi ka klik namar ba kadi ka karat handai kan om yang sisi dan sibon 4 kilong kme ki ba burom ki ba ai ngo ya la utang la jong khublei ai jing ngiro na ka banta ji ublei un karat un sawan syong wan sa hakum kata kata jieng manta susu ngakwa ruban hi kai ba kibreu ki balat temen don sibun kibreu gila si kila arang ba kim kam kapor ci kam ya hapsu ban sedang biang ye yang kesem thmai le ne ban bialam ye kalok ci si jengka syaga ka ba kithiet manta kam le handai kin hi kai ya laki khon la jong kin yarap ya ukhon ban thiet jaka kin yarap ya ukhon ban seng ye ka business kin yarap ya ukhon chenrang ban yalam ya ka lok jung u shayeng khnang ba kin sa sisen kin mi ki bri ki ba bha ki rang ba ki ba kit sisa ya ka yeng kasam na ka mata ka jing pha juki namar ba bun sin pat ha po ka jat bri jingi uni urang ba khat arbor ngan oi pi uni urang ba khat arbor udan ki khon serang si sangut kini khon serang sangut la se wei ulong IAS wei ulong director wei ulong pulit arklor laiklor sauklor wei ulong sipai wei ulong lawyer wei ulong ta borok ter hanrei kini kira khon senrang ladai ba kisa ha ka snong lejong
Ula long we ulong orang ba shnong, we ulong sekretari shnong, we ulong rabak balang, we ulong pastor, we ulong temen basan, we ulong presiden jong ka bro uban le pan bahaya ka shnong ka tau. Handai ka baja ha ka jat beriu jingi pat wat la da ki shenrang kasi, ki samla shenrang, ki don ka jing start, ka don ka jing champang, ki don ka jing ka buit ka bor, ka jing ie je la ka jing sam ka jing ie je ka shnong ka jing ie je ka jat beriu handai ha bukut ki ha ban let bot ya ka lok chungki. Bat ha ba ki let bot ya ka lok chungki. Ki haban up kat san snem, ki haban up shi post nem, tang ban yok shong haka dorbar, ki haban up une ulong IAS, une ulong director, une ulong lawyer, une ulong pulit kat ar klor, lai klor sau klor, henre u haban up shi post nem, kat san snem, ban long ban yok ban shong dorbar haka yeng haka shinong jong kalok jung u. Mentah ka ke baja, ni pule mentana kitab usirat kalong balai penriu kat kat kabar penriu ka menuba. Omlak ban syania. Omlak macam ni ya orang ba ubam don kaje kasong ne. Mentah ka baja. Balai ki orang kasi, balai ki shenrang kasi. Kedor bar kasi kamjuk pediang ya ununu shenrang ubawan shenrang kasi uba. Ya shenrang kasi uba mi na jingkur na kawe ka shenong ban le shong kha cha kawe ka shenong kimju perlong trai shenong yu tat ado bon dadap shi post nam. Lene khat san snam. Namar balai kim lak macam ni ayu kampat de kaje kasong ne ajungu. Ngau pi ada sa asnong lejong long ba snong long sekretari snong long presiden long baro long member ubadan buram hak snong hari lada long ulit bot siang jong kolok pat ulong hadu haban ap hadu si post nam kum kini jingja beringi jingjam daw ngam ko ba uman la perlok ba pe ka phira channel ngam ko ba un kendo ye kini jinge but kikon kikti jung ki senrang kikon serang jung ngam ko ba ki kendo ye kini jinge dai nama kata daw nga keren hapo ka phira channel ngam pan sulur ye no bakin lit pai ki lit bot sha ga yeng jong kolok hagadin bakila da bitho. Kumta don pat sibun ki senrang menta don pat katu ni ki senrang kiba don bok lese ma ki don bok lese namar bahai ha ni ka snong jungu om don kiba bit man long raba snong ta uni ugai khat uni six pack gai menta ubadan teman uba ikan heksa ula long rang ba snong ula ai ka we ka dor ba snong ba ule bengin ni pentrikam no ya ka we ka an ha kata snong wan petrikam no ya kawe ka an hakata kasnong handai ha bokut namar ba ula sedang man le bos ula kelet ba ula sa hin jokolok ula sedang man le man le sarong kemni katai ha bokut kalok jung anda kala wid yu anda kala dom yu ka be snong yu kat urang ba snong usya be snong bun kita kicingja kija hapok ka jat beriu jingi namar kata kadau ya kini ki perok ki bapet ya ka phira channel ngam kwa bekin kendo ya kan kita kijinge handai ngan oi pi kene gede surok snong hapok snong jingi hapok snong bun sin kirang ba Isyanrang kasi kila kamno. Me, ile kwa me mo. Once me renut mate si bok kan ai me. Kumta. Hasnong lejong. Hasnong lejong kat bamon. Hasnong lejong kat bamon nginya serong. Handai ha ying kalok pat andala ilok ngin ye pendem tedong. Pet hasnong lejong ki le mai le serong kamtam dala bu ai dai ta ki ya ye le sahu series tai handai. Hayeng jongkolok andala yo beriu pat dala lipai si snong jongkolok sieng jongkolok hayeng jongkolok haban pendem tedong kum kini ki jingja ngam kwa syu ba man la orang ba si uba pet ya kene ga ya ga aphira channel ngam kwa syu ban kin kendo ya kini ki jinge namar belai anong ip orang ba kasi udai kenrat jong ka ye ngipule na po ka kitab Estar ngipule na kitab Estar kalau nong ke banengkong god khot ke ba arpu ar udah ukan rahat jang kayang kesem. Ni puleru nak kasih ti syaki episode ke ong hiba ukan urang ba kasih urang ba udah ukan rahat udah uklik jang kayang. Mentah siti syaki episode ke ong no udah uklik jang kayang. Mentah ni pulis ju nak kitab serak nak kitab jing start nak kitab jing start nak kitab proverb ke ong no ba urang ba udah sembai udah usnam udah kasnam jang kikon kikti. Udah kasnam, udah usemba jeng ikon kiti. Handai kat kum gajih kai jeng kadustur ukasipat. Urang ba ini ukpa udah uksuit. Nang ta udah unong wei sisngi. Nang ta udah nong tang unong aja. Handai tinju belai ong udah ukan rat, udah klik gajeng, udah usembai, udah kasnam. Nang ta udah unong sensyar. Udah unong sensyar ni pulih napok ka kitab kitab jenis kalau nong keba nongkong kat keba kalau nong keba lai kat keba kan riu dai unong sensyar kumta perlok ki ba peje ka phira channel na kwa ip ni pule mata na kitab sam sispa arpunyo ni pule kitab sam sispa arpra kong puno ba ubriu ubabha uyo ya ka briu ka babha ubriu babha uyo ya ka briu babha un bha kamai
bit un biang un yok ki kon ki ti ki ba ko ngo sneng ki ba bha ki ba kot ki ba kya menta ni persang kat la kat jai bangin im bha ya la ka jing im la jong khnang bangin yo ya ka bri ko bha ngin yo ya ka kam ka jam ko ba biang ka bet u bele ngur khu ya kam ka jam jingi la si hadin habot ngin yo ya ka e ka ba ni keren menta bangin long kan rat ngin long kan rat ngin long kpa ngin long kle ngin long nong ngin long snam ya ki kon ngin long sambai ki kon bat ngin long nong sanchar hai hasem jingi na tak daw kani kadai ka common kadai ka jitmu ba konstan chinga abang keren ya kani ka apira channel bakal balai kam long ka bahai ki shenrang bakin lej bot ya ka lok si jengki boleh jibun perlok samla apira pura nak ka apira channel